kami kapo nong lampik si Andre hari por manit ko si Shafi ni klem la man sakri bha ya kani kathan khamtam kani kathan langpi mau yang senam wali hari por kasurok rukamdon ke rukamdon kakama hari por tang arsil nama kelang ayo man ni po langpi kisen akan mau sau beji man step ni ya ni kijak na nong lang sini wan pe nong pang ni ya yang ni kijak sedai ti nomor tah kani ka hauni upanai badap hadin mangayo kani ka sisi talas ngoknen bhagen momenta ni yo si sakalat man wan penlong kani ka health camp ni man wan penlong kani ka IEC camp ka amot kani ka ngila wan pen ngotho man ai jing sai yo ki paro ki nong song snong yo kini ki snong ki boper yo kani ka than te kumbong i Dr. Posna mana ilai kran sani bha pangatu ka program ka bani khat ka Chief Minister's Safe Motherhood Scheme chwa bani fu ipi tang kani gen nadu bunai April hadu menin hamni hopo West Castles jungi nyong mut ilong kme ila du e la ka jingim aka por bi armet ne ka por baki sokha nagita gi nyong mut laingut kini kini khan sini na walang nakti tau yar kini jaka ba kham jingjar sini kadaw ko lawan dei ba kini long pe le se kim tip ba kiton kini scheme thamai bo kher ki rangba to kini ka khan kim tip kini scheme bo kher habang ikran khamtam sipang kajing armet jung long kume kajing penpoi ini long kume sa hospital ba idai ban kha kam dei shu ka kam tang jong ilong kume kam dei shu ka kam tang jongi kina po health department dan rengi don kam ya paro bangin trailang i don kam di girang ba silong ban pen smotho i don kam ya ki briu ki ba ya ki anganwadi workers ki ba nei na po ka social welfare department i don kam ya ki gram sevak ki ba dei na po ka block idan kam ya kajing entry lang jong bar video because ni dei pas mo kajing long kajing hen jong ka ruti ami kajing hen kur hin ka jungi kalong de ek ek paher batang hadin bala sla ikmi wat kimi ki kun ki penang group ki along sweat nomor ta yangi ki khasi jengki ai ki garo ladangi do ikmi kalong kajing do kawakta ya kasnong na tao ko wei nomor tang ni day ban tray sitom ni day ban pet bahaka por bagi armet haka por bagi sokha kim day ban khla ki long kri ka sarkar kala ai ni kini ki la ki lenti ka sarkar kala ai kom ka to bagi khot ka HMIS haka ba ila kreng doktor sutunga maneng yo san lak lai 2000 ni yo ai na ka sarkar Henry ki bon ki patwa khasi jungi ki tanget bakla ki tang perkhat bakidei kita ki agi kam sneu bak sarkar kawan ai gini nyem dei dan nge kita ki agi kat bak sarkar kadang ai ni dei ban pediang ni dei ban songo bak sarkar kawan rai gini ki skim panirap ini nomor kata menta usnam ni hapo West Castles gila haga department jungi ni la bo ko ka target bahnyo pusan na kisispa ki long kme ki ba don hangne ho West Castles jungi kine ki dei banyo lekha bek hapo hospital kani ga jingkha hayeng kam dei ban jasu dei ban ong bangi don kita ki bahayeng ki banang ban kha ki don kita ki nong pen kha hasnong kam dei oi ngaso thu ki don ki nong pen kha nong ki tu ki nong pen kha ru ila dap ai training ki henrei ka ban kha hospital kari ke ka ba kong sam ha mata la ban fra arsin ni kani ki long kmi ki ban hang ne ki ni ki khna ki ban hang ne alam mi kani ka jingpan sai sa ki snong jong ki batai bha ki paras nong ki parat hau jong ki ke ka jing kong san jong ka jong ki long kmi ba ki di ban kha bo hospital nganum kran bun
because i doctor sutanga ila cover let baro nakaliang jonga kum UMCH officer u doctor bahapek niki khulung gi khma bari gi longkume nakar pa di tangata shim gajing yarap joki asha shim gajing yarap joki ANM joki nurse joki MLHPs ki banana po sub centers joki sartar snong joki NGO idei bani train lang ban pek ba ninum dan show kinu gi jingkhla joki longkume agani ka khan juni tangkat tahi nakaliang jonga